Sapriang viral kene ko ka video haki social media. Hadin bagi pajba ki basyang besar kene ka jela jengi gilai share thar haki social media. Bat kene ka video ka long. Pa wankiew ki khar Bangladesh na po Bangladesh daki motherboard daki link. Siapa ka cakap putar Ri Khasi hadin jaka jinghe jaka umsaw hang ne hapo ka Ri Khasi. Ban link ba kene ka video ro klaban sakhi ye kene ki link haka ba kene ki khar Bangladesh kila wankiew siapa Ri Khasi jengi. Kat kum Melayu alum jing tep lai thu bagini ki Bangladeshi ki wankiew siapa ka jela Meghalaya jengi. Kim ting ki beri badan nak kata jaka katai Khasi jengi bat kim ting ru wala da kadai kapor men sengi balai tu begini ki khar Bangladesh ki wan spokari Khasi jengi ru amak ki wan kai Henry ki wan tu ki wan lute pakat kat ki balap ki kit lot ki tap lot bat ki ra lot siapa Bangladesh kane ka jingjia kade ka bajia mentau snam hi mentau benahi hadin nu slap ulather lenter por Khasi bat kala jia hakate ka Wah Umngi kata hakilan Balat lai thu baki paj ba Khasi jengi ki basyang masa ki Balat Border ki dap la jing air na ba ki khar Bangladesh ki misalia ban penyap iki men sembre tang ban yo tu maki lapia kum ta yo kabu bha ki khar Bangladesh tang suhe umsau ki yo kabu bha da ka baki yo ban wan rong bi an chapo purusam jongkari India mentau dak cengkeli ubah bagi paj ba ki labu Ahmad ba kumno kini ki BSF kumno kita ki fulet kita ki than kim simla lei ka baide bat kane ka baki khar Bangladesh pat janman kasngi ki wan rong bi an met chapo purusam jongkari India tang ban yo bantu